Suar Kapatisi TV. Kawasan kinong Shah Shnong Warsan Lyngdoh area. Daga jing Snong Kia ga jing Shah Iehshrah haga sarkar jilla. Haga pratrik risau arajar apusan. Kilai Pynsngew ho Deputy Commissioner Jonga South West Khasi Hills District. Daga jing kerpat bu Pynsngew lam yaki jing jogi pat ba kathan Warsan Lyngdoh namar ga jing bamdan ki Surok yat kali. Kiba biang kiba de penyeso iki Shnong maper kat hado bakal pensertok iki pat ba ka Shnong nong tenger nong renyang maujai Nong Umer, Pynsngew, bat kiwe ki Shnong bamarjan. Kasenjuk la Pynsngew ru hau Deputy Commissioner bo onyikiran baki buah badai pet jong ka Megalai Rural Bank nagabentaban bo ekishnat trekam jong ka bank hakathan Warsan Lyngdoh ba bankintiu kerdan ka Community and Rural Development Block hakathan Warsan Lyngdoh kumaplang dilon lani hu dolun bat ru onyikiran lem bankintiu kerdan ka Nong Thaiñ Upper Primary School Second Secondary School. Secretary Jonga Senjok ubapi kharbani ubreru urang ba Shnong Jonga Shnong maujai. Hagajing keram kilar pthai kubor la yatho bo Deputy Commissioner South ula kular ban shim khia ga jindawa Jonga Senjok daga Pynsngew sikitin nong skor Jonga sarkar. Nakaliang jungi kum katong Thaiñ la ban ong ba katong ma song to hi kadai katong kapatang sadin haki pentam buan. Te hak badai bagi isu ke bangile ban keren syakmat ki Surok ngi sokman ya ba ila dapan le kabanda ka ba ar ka badai bu Surok kadai na nor niang Shah nong tengir kani kadai ka badon kam hadu kata namar ba kani ka caka kadai ka caka ka bangi hapan la ngin le nong tengir hapan kiu so ka ji te kasimpor hadu kumpa live ho kilometer ai kala pandon te latakan la man kone kana nor niang Shah nong tengir kadai tang habo 10 kilometer e kani kadai ka badon kam hadu kata ya ka tong Thaiñ jungi ya kani ka pantang nakaliang jung agi obsar menne kin ong ki ai sing Thaiñ ngi pangin ti syong man perkar rangkat lang barki kumnuban ya sepang kan kam tengah sutu ba kami ka lang ba ka jing tres tom ka jong ngi kum kirang ba Shnong ka office ba amli kaneu kan sa aku ka sing ngi yo iya ka slokan yo ban ya sepang ke bang ya kan ke bang ru la ajing bot jeng ban tho Shah office bagin yo ya ka ban penте panle ya ban kam ya tang kendiat ke ba ni lo yo ban ya keren jing ni jing dan reng isngu kemen pat ba jing keren jung ki long do se cha etang di kini ki kita ya kuble nek kita isar di zero wala priang ya jing khor ke jungi ha ke ni singi ni kemen ba ke jing keren jung kan long se cha nang di jakmat Pin real squad ya kak tien la jong pin dam kam ya ka bakan kiyo kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan ka kentien khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hindrangi kiu yau thep tu daya kan mau kendit ho lapan mi da kapatisi TV na kabenta ka jing mentoy upat ba